Dangshen ka United Democratic Party UDP kalapan pau ya kamon baka kwa ban kentup lang ya ka Voice of the People Party VPP ha ka kynhun Regional Democratic Alliance RDA menta sa ka Hill State People's Democratic Party HSPDP kalapan pau ya ka juk kamon o Presiden jong ka HSPDP uba KP Pangniang ulayathu balathaw ya ka RDA dakawai ka jengmut ban penyetali lang ya kiseng riulum hapok ka jela ingim pat phak tien ai sha ka VPP hanrei ni chu yai kerpat bonsin ya kiseng san perthai riulum batmai ban wan penyeso bat ban ye trelang hapok ka shatri jong ka RDA ngi desnyuk men shikat dai lada ka VPP bat ka khnam kin wan lang sha ka kynhun laong uba Pangniang ha ka jingi kren bat kilat pathai khubor ha ka singi sajan bala dep uloong ba ka UDP bat ka HSPDP kendang yai pdiang ban trei sitomru na ka benta ban penyetli ya kiseng riulum kat kum ka jingong jong uba Pangniang kiseng riulum kimpat yola setia ban thaw ya ka sarkar ha Meghalaya ngati kena baladangin ye trelang kum kiseng riulum kipat pa jong ka jela kin saban shet hangi ya ka jengkit khli ban yalam ya ka jela uloong wat ka BJP ru ka don kam ya ka jingkersan jong ki perlok banthaw ya ka sarkar ha Delhi ka India blok ru ka don ya ki perlok ki baya trilang ha ka liang persya uloong ha bajubab ya ka jingkeli uba Pangniang uloong ba kam don jing lada ki perlok baya trilang kin ye kon persya iwai pat ha ka election ngila ban ye trilang on dalakut ka election banten urlong ya ki common agenda ula benram uloong ba ka UDP bat ka HSPDP ru ile kon persya ha ka election MDC arja khat khandai hanrei hatin ka election kile trailang banthaw ya ki executive committee o presiden ka HSPDP uloong ba ka thong bala thaw ya ka RDA kalong ban ye trailang na ka banta ki mat bakong san jong ka chat ban riu ya kani la ban job tang lada ki seng riulum ki wan lang hapo ka wei ka shatri ban ye trailang hapo ka jela laban rabiang uba Pangniang dangshen u presiden rangba ka UDP uba met ba lang do ulong ba kalong ka badan kam ya kiseng riulum ban ye trailang bat pen pauru ba ka RDA ka kloy ban pdiang ya ka seng Voice of the People Party VPP lada ka manjur khanang ban wan ra ka jing ye tali jong kiseng riulum hapo ka jela